Hagini ki lai benai bela let haba ka sarkar India ka haban pha pakhang ye ki snong ha ka ribra ko wei baniada na ka jing sapriang juk nyang jipang COVID-19 kala long ka jing ya ki nong song snong jong ka jela kham tam ki tu ki babla man singi bat thir khaw man miet kumbang ila pen I sapi lang ba ki ka tu ani ki kubor ki tayo ki bela let ka ka ba PCN usngo dei ban pen kan mau ha ka ni por ka dei ru ka por ban kan mau ye ki yeng ri khon swet halor kum no kin pendap ya kabam na kabantaki kena ki basa akini ki yeng menta ka janmiet ngin pen ibiang sapi ya ka wei ka yeng ri khun swen ka bangila pen I sapi hakasnam arajar khanyo hanrei lengba ka ni ka khubor ni kermen ru baki bor sarkar kumjo kitu ki badan ni kamen siem ban tremon sobha ken phai khmat lem sakum kini ki yeng ri khun swen ki badan ha kaleng ka jala ka jongi hagini ki sngi bamenta ka nangyat ki sngi ngila saki ke jing kendo jing ki babon ki brio ha ki babon ki jing na ke jing ban ke jing dok ke jing pat ya pra ha yeng hasem bat ki wedik jing shem jong ki la kalong ha kanu kuno kerta ha bangi ya chne shatai ngimla akyar na ke jing kendo ki temen ki kro ki bawat akerta ka bakila dei ban shong that bat bandri ki khon sia hala yeng ban ki dang ha ban ksar ban kamai ban pendap ke jing don kam jong ki kham tam kabam miet labat step nalor kita men ki kro ka jing roi ha ka jing mi ki kena ki em lengkaru klajur bar kum kena kep ya no ken ngin tei pop ka jing kelihi ka ba khamat e kalong ba sha e kalawe jong kum kini ki brio kani ko kubor meta ka jan miet kan long ka jing kermen ki babon ba ka jing ai men siam ki wei pat ki reu treman sngobha ban phai khmat lem sha kum kini ki brio ban ten rong lem ka jing ket na ka banta jong ki Uni orang ba udah pastor Crossland Marbanyang, jong balang Now Generation Outreach Revival Assembly. Ubah kajing jong u kumusyakri jong ublay, banelap ikaktian jong ublay sikapertay. Shim lahun, banesame kakubor jong ublay, tang hapo yang mani. Henry kamansim jong kajing itiblem, kalak tajor kajing mo japerkat jong u. Ban pai kemat syakitu kibatlot kibaswai, bat kibadan hapadeng jong kajing kabakraw. Pastor Cross yo barjukat iat dagi babon. Ha kajing jo ku musyakri jong ublay ula phai khamat nengkong sikibriek balangop ha kajing kerni ke babonjan kham tam kajing di pen buat da ke belet selok batki ha kajaka bagidon bat penlut e kapor rengkat batki ada duain kalau me mentakta kalau me atrai ini porlok barok dan ni kajaka we pri ni ki senram tu ke try kalau me mentakta la pen pa pang le ki ki try ma kajing ki kachau me kajing janjari jong ki me slai jong ki me kajing kit ko kya kajing em jong ki tu isnai ko try ban thatmai ki ha kajing ya lenti jong u ban kreng ki babon ki balangop kajing sniau ko baharukom ban e no kajing kerni bat ban phai no asha ublay uni orang ba ulai kendo ya kajing tunjuk nengkong ha ka boleh kendo ya we orang ba ubadan pedang kemet ke bam klan raja uba shamadan ki ban pet sumari u ha kini kajing tengko ba uni orang ba ublay ula betin lenti ya uni pastor syaka we pat ke bentaban syakri ya ublay kata ban syakri bale isn ishwa para brio Hadian bo Pastor Cross ulas ngap i kana ki bamlong jong ba Ebenezer nongrum. Kalakta ay kajing mo japerkat jong u. Bad ka mensim besirhem ularai ban lei halor kani. Da ka barai rang ba aru ban shimti unu rang ba bad ban riban sumar yu. Hendrai ha ka bakut hi ka deiru karai jong ka balang hi bar okawai. Ha ki bam tho bamuo hi te. Na kanu ka jat ban reu kiwan, na kanu ka niam ki dei, ne ka rong sni ado ayu kidon. Hadin bo Pastor Cross ulara ekene kejing terwas ke balang. Klaim kanu nu kejing artatian ke balang ke lepediang ya kene kejing ajeng mod jong Pastor Cross. Na kene kerai kene ke balang ke layok bat sedang bat seng ya kejing ke bekerpang mandri ya kirang ba asenrang ki bam don shu ki nong ri nong sumar. Bat ya kene kejing labo ha ke balang ha kenshi ke bahap apo ke distrik West Khasi Hills. Poya keren ni long porlok bat bat adin kata te poili kasi jong isong wai ko yeng mulai adin dei kendo ti ibri badan hapata ka jing klot ke jing stom ta kamet ko por pang ni stom
bat kat benangi thu ti thu spang ka jing im ka jong I ba don bahiyeng don bodon sho ki men parab don bodon sho na slong marway ben ti ada ka por bi stom bat na ke ga baja ka long ba nyosin prasin sistem poi hospital ben bat na long kata ka jing long ka jing duna ki khotmat ki jong I bat andai la stom gumta tingila poi kener no mengi kan pe I ka por ka ba dan mono tingila pen biang ka bam ka di ka jing don kam ki babon hang ta din ka no pada I haban mi no nang ta na po ka yeng wai ru te ta ka por kan ka ba pelong yengi bangi imdon suno ban nei te da ka jing long la kloi na ka liang ka balang ka bangi don khat ka now generation outreach revival assembly tinggal keren bat ka balang ka banga page ti sekin si ngara ya kata ka jing ka jong ini si khodi I badu Ebenezer jat nongrum tengara ka ni hapo ka balang ka si man yathu ikiru ka jing jenjar ka jing ba ini I syam kan te long la kloi mo bangin sim bangin page ngin ring sumar ngi te hang ti kyong kabiang pastor wanyalam tingi long la kloi hi Hadian balas sang ya kani kayem. Sa kawai ka balasyan na kajing mo berkat jong Pastor Cross, kadairu halor kumno ban ay kerteng ya kani kayem. Henry banuweng ya ka, na kajing mo berkat jong Kam sim na simpor, hakaba uban alor uli alam lenti, bat keren hakado anot jong unyo pastor. No berkat ong kerteng kumno kan ngin bu ni kayeng tim suhun de kerteng ni berkat. Te otong nang berkat bu jing duai shwa. Da ngawan pai na tin kin si po ini po Shlong po jan civil ni menok kiting road ngai ka wei ka billboard sign jong ka State Bank of India atho ang to boss chat anto State Bank of India loan apo de to your dream car your dream home amar ta ka po ngang puli ta jing to your dream car your dream home kawan ka sur ka ba po ka munsim ka jong ka bang stu de ka sur ka jong ublay Wapasyaw bang Cross, I also have a dream home for those who have no home and who have no one to take care of them. Anin ang tin kasi yung Cross ngarong adon nga ka kayeng ka bang ang non nakamanta kita ki bomdan yeng dan sem but kita ki bomdan manum no ban pej man kmi man dream sumariki. Tikawan kata kertang God's dream home. Hadin kajing pai kamat cha urang ba kam shim por bu trai nong bu nong thau un ben shet chu kajing ket hau urang ba na kabenta kitu ki bakia ka ket ka shon u Pastor Cross ule tengko sa kawai pat ka khap ha ka ba ubleu le pania kendo yu sabat kawai pat kalong kemia ka bamat ya ka ju kajing e kale lam lantiu nu pastor manit ra abyang sa kawai kajing terwa hakmat ka balang do arjar khatsan tigidon khat oingut ki khna ki ba raka kibang ibu apo Christ Discipleship School ngi songo sikade nam ta ka Christ Discipleship School ka ba kila pediang ni ki bat kila pej ki bat kharwingut pan ki hadu arja khasan kharwingut pat ki de ki bang issue sponsor ki ban ken let's school ken yo ka education um ta ta na ki dan naslam ki dan ki wi jakaru bat te hadu usnam arja khatsan bunai December pan kawan ga jing penki apo jongi nga bel hilok ani pej ki ho ki yo li school ndre dan lakut ke school session beda dan pedang jongki kemda biang ka jakasa jakadam dan teng las kemano sini stai hata rukom kan te kawan ke penki ya ka ba ngin persyang men kedup no ki bandan no ka home ki kan te kumtahi te kani ke bentang la ibu ka jindua bilok bat entahi ngara kani ka balang ban pensno kani but kumtahi pois dang no sa kani ka God's dream home for children nam ta ki khna kan te kani ka God's dream home for children ni nak sedang menshim snam arjar khan riu na January ta ter but ka yeng but menshim snam ki dan arsan ki khna ti mentau snam arjar khan nyong pat kilanang don shu ki ba wan te ki don menta baro sau phongun
ki kena akan ke ye dan arwe ngut ki senrang bat kha khandai ngut ki ni ki kena kan thai kan dan napdang gini kena dai bon ki ri kon swat ki don pat ndu ki kena ki ba don satang ki me long riu kan thai ngi pe ba ke ma ka bible ka ong ba ka ji riu play ko shisha ka long man khmi kon swat ba ki riu kan thai ki ba don prang jin jan ma bon napdang jong ki ni ki la long riu kan thai kim don la don ti ban paskol ki kon ban ai ka jing sumar ka ba biang mo kum ta tingi kudup ko mi kita Sasisian halor kene kejing terwajang Pastor Cross. Klaim kejing artatian kabalang kala menjur ban pediang ya ikong dabina pasa. Batang hadian kendiat por. Kabalang kala yo ban seng saya kejeng ban ri ban sumar ki kentai ke balayau kerta. Ndai ki bamdon chu ki nong pet nong sumar ya ki. Badia kene kejeng rul ai kerteng ke God's Dream Home. Ya kabadang syukle pat ba dan shen ha kejing lang ke bekerpang ke bala penlong ha ka shiterik menta ubna yayong. Ngapan panahang ni mga pli ya kanika God's Dream Home for Women hang ni kan si pongloy mo kani kan si bangla pongloy menta kas gi si tarik di April arjar khanyo plan kerkui ya kanika yeng kerkui pi baro place bo Kajing pai kemat jong Pastor Cross kam shum lakot no tang sya ki balngop ki jing kerni ki basniu sya ki temen ki kro ki bam denong pet nong sumarsho henre uni urang ba bat kabalang jong u kila pai kemat ru wat sya ki tu ki badang lung gerta kata sya ki kon swet bat sya ki kena ki bawan shisha na ki long gieng ki balapat lepra bat ki balaban ke jingdok haswa ban pai kemat sya ki kena ru uni pastor ule tengko ik jingjai ke dalam nanti yu syakan ke benta ka jing shimti kini ki kena kamdai tang ban lum yaki ban besar ban pembiang kejan kenap nrai ka rai hi na do basdang kalong ban shimti yaki pura kum laki kontrai la jong kum ta ka jing nang jing start ru ka de ko ka thong kabah kamat jong Pastor Cross. Ban penur long ya kaniru, Pastor Cross shibla shong klikti, badi gini kena la penchong school ha Shining Light Academy. Kabadan ha maulai mat siar shilong, ya kebelas seng dagan hi kebalang. Di kini ke school ru, kini ke school ke balang hi ka la sedang la bonsnam, cua. But kini ke school ke keteng Shining Light Academy, ante apa mulai mot siar. But kini ke school kalong ke nama baga de ke bangidang sepenon kam ke jaka jong ki bangi wai ke jaka ngi sungu itra jong ni ke jaka ki bala jinsur mensi men ai pinon kam ke jaka ke jongki ba bangin yo ban sna to yeng school ko long temporary hang to
Te nomor hang tu ngi bu kerpang hantu ke school hiru nomor ba ngi yo ban kampet ba ela ki jong ki lalong ngi kini ki khon ki jong yang tu nomor ba hang tu ngen mla ban accommodate bon ki khna nomor kamsha ka jaka ya menta kan te ka don ba ka ne ka personal touch of tang gino hikai ba kini khna ba khamtam mi kini ki khon ki jong yang ni nomor ba na plang kini ki khon ki ba le school hang ne kini ki khon hang ni ko home nomor bon ki don kat tu ningot ki ba khandai snam suppose nam ki pajio al school meno kinang join nursery ki don ki bla khatsan khan dus nam kinang le class 5 class 6 te da ka ba ngi bo antu ka school ba ngi yo i ba ki no hi kai ru ki yo ba ban ai ka ta ka jing i om tang ka jing hi kai ka kot rai ka ba de i ka jing i bat ka ta ka jing ka counseling bat kwe da ki banta kan atau school Shining Light Academy tu. Kumba pili I kat tu kejingkit jong pastor cross rengkat kejing Kristan jong kabalang. Kamdei ke kaba ki babuan ken la ban le. Ndrei ka weiru kabangi de mentep o pastor cross udan ru la kalong yiem. Udu kurem jong ikong anbelin renja bat ukpa jong ki arngot ki khon. Ndrei ka longpat ka kubor kabasnu tenat bani asngo ba ku kurem jong uru. Kata ikong anbelin renja idan kejuk ke mensiam ku menurang ba. Ya ubale kit ya ba lem ya kini kelengkor bat shimru ya kejingkit ban riban sumar bat ban iet ini kena kumjo kum ya laki jong khun. Ka kani di ka benta ka bangaro bo blei bu ka donut ka jonga ya ka bangan kener segi ba don kam ya kani ti ha ka por ka bangi sngut hu ba blei o ula pen em yang ngi sngut hu bangi don kam man kener segi ni ki baduk ngi don kam man kener kam tham sini ki kun swet ki ba bam don shu ka jing yarap nang no ru hapdeng ka jing ya kendu ka jongki ka jing ka jongki ngasngo kani ka di ka wei kalat ka kabu bangi yo ban sakri kam ha yo blei dealing bahkan ni ngela ban ai bentalang yaki bakin yo ban sngut hu ba ki don ha ka long hieng ka ba kum ka yeng si sa om bangi khot ka ni orphanage ni khot ka home bakin sngut hu bakin ken sngowi le de bakin don ha yeng kata ka de ka wei ka benta ka bangi ngi kwa angi bangin ringin knup ban he ban saniki om tang bakin sngut hu ba ha ka jing em ka bakan jado an rei kham tam ka bakan jamin siam ba ka kan jamin siam ka jongki bala sale sngi dua ye ka taru ba ulei una pelong ye yaki una pen seiso yaki una pelong yaki iwei pi wei na pen jongki bakin long ki ba seiso kham tam nam ta ka hima ka jong ulei kata ka de ka ba ka jing angnut ka donut ka jongi kum ka yeng ka sami barok wei kum no bangin na ban ai shu ka jing sakri ki ni ka don kam ya kum ka ni ka jing don kam ka banin kong ay ka jing i la rakhlem ka jing i nginom la hi ka bangin le ikini ki ka ibaro tin sum thu ka long ka ba e ha ka banin kong le se ban shu pdiang lu de baro ban shu i je baro ba kim dei hi hun ki ba bakha ba pun hi hin rengi sum thu ka jing i ka jong blai ka jing i ka jong blai ka pala yang i te bangin sum thu ba kum ka kami kham ta manga ngas thu ka ta donut kami kum no ban kene ki kum no ban kudup iki bera de tang ka jing i ka bala ban wan ra ki kan ba hadu mentang hi kai ki spanga jing i kum no begini i ha pdeng jong ki hang ni kum si yang sistem ba kum si para ha utra jisu di kwa pun cuy tu kan dia ka hakan nu ka rukom ba kani ka benta jong ka penap ka jing don kam kalong ba hatu ka por rai ban sim ban bu school yaki te na ka liang jong a hi simet hi sunut hi ban pan no ru kan angkum no on pan pisan bu al kwa di bu school gi na ka liang jong a dan ki parlok dan kini ki parlok ki bat kini ki samla na po ka balang ru kaba ngi jule lichet kumto kan khawai dadan khawai to
ki don kam ki tring berit ki tring thor tu hi tika jingmi baro kalong na kamanta kini baro ka bayo ngi tray mon soba don na preng jongki ki de nong tray office ki wan ipod don preng jongki ki de no high school don preng jongki ki ba ki kam ver don kam khon tingya tray shirham kum ka fundraising project kan tikat ka bami nang tu khandiat nang soi ka walami tingyo ban kersan nang kata kalong jing sedang tikat banang ya ka por pat ki breu ki la nang yatip bat ki ba ublei pen ki ki bakin ai so ba bang sungu sibon nang ni po shillong ru ki babon hi ki ba la nang yatip ki ni ki jing don kam mo ni ki khana hun swet ki ki yeng jong ki home jang ki rangba ni ki aged man ki non mo pet ki women's home ki don ki ba ai ki jing ai so ba ki jong ki ru te kum ta hi ne jing sanya ka jong ni ka long hau play long na ka por hi tingi hapu ka jing duai ba hi dinu kam ka jong ni men au snam bodap ngi yo daga jingker khu jong blai kan ko ka jaka han thia po mosiat khnam taka ba jing he jong ka ma si kari ai taka long la ka jong ka jaka ai te bat ngi nge blai in plilat ya ka ba ngi yo ya ka ban don ka facility sang to ko biang amot ki shenrang la ka jong ya ki kan thai la ka jong ki khna ngai bat security jin kam ki madan ne kai bat ki wei da ki jinon kam ki babon kan bat aba la don la ka jong ka jaka te kala yarap sika dai kan nomor ba ka wei ka long ki la yo ka bakluan nang ta de wat ya ka ngim don kam su ban sir bai wai le si ka ta ka bai wai yeng la yo ban pen kam kham ha su ya ka bangin nang yo ban invest su ka jingim ki khna kan kita ki benta